Nagaliang jongi mentaka sengi Yuan hakanika office jong SP jong office Kazil district hadin khandai tarik jong nu benai nomor haram rai kila kini no ya gini lama jong kaseng bat nigi flag na mentaka jong dawai khandai ligi mat nam taka ri bijak mendu kedon kam te nagaliang jongi ilawan hang ni watur hang ni sekaliat bat mador hadin ketukan nipor nomor baki he polis kim cumladon ke jingwan jong ba prestun hang ni nagaliang jong ki bru jong SP kilawan ai no ini lama jongi hang ni ka bangidon hang ni kani ka pen pau hi nagaliang jongi ru ngi kren sai ngi klem ya khun ya gimat ya khandai tli gimat bat police department ya khun bat sarkar ko aban kren sai bat hadin ka ba ke jing letur ke jong ki dekat ke jongi haram rai kabangi dokumen peneng laingut ki dekat jongi kila mensau ndai ba mensau jure mai kila mensau katu kani ki na ki jing ya kini ya kini lama jong kaseng bat ki polis nang ni bat ka basu dokumen galong ba ke jing sya mensau ke jongi laingut ki dekat hadin tang arsngi ngiyok hadu jan rup hau nyok pengut ki dekat ki ban rung ha HOC lese kani ke jing job jong kaseng ka ba lese lada nagaliang jong ka police department lesi ken sa syok biang se kini nyok pangut lesi nginang yok syu dekat iban yakun nam takari jat untuk nagaliang jongi keren sai ngi klembu nong syun di police department hadu mentah ila pen pai dak basuk gini lama jongi nagaliang jongi ngi syuan ban ong ye kata ban wan hang ni ban sim gilma kumju ban man ai khuplei ya ki syok ke jongi police dekat jong HYC nomor kani ke jing syok jing siap pen mensau ke jong police ya ki dekat jong HYC kai men sim ya ki sipai kun samla bakin rung hapo jong HYC West Kazil district ngi kren sai bat ngi tip sai ba ka sarkar ka police department ka yok bru tang lada ka ai tulok ka yok bru tang da penrung lemba ka skill kumju ru lemba ka tulok ke jong ki rai ka HYC ka penrung ya ki dekat ki ba mon sobha ban tre mon sobha khem ka nu jing siu rai ngi yo i bagi sipai jong HYC keleng-keleng ki jaka kirung hapo jong HYC hadin ka jing sya syok di dekat jong nagaliang jongi ngi kren sai nang ni syakmat ngeniat ya ki mission ki jongi ki bangeniat ngi kerpat ya police department dasi nagaliang jongi pisok haram rai ngi nom sngoi ai ki dekat jong HYC ki nom sngoi ai nang ni syakmat ada piniai lek kum ni ngi ru ngi saperkat ke ai ka bangen lek nam ta nang ni syakmat nam ta police department ngi nom ting ngi nom kemran na bangitip kum sispai jong gajai benru ukuli ulah hajan kasnam kala hajan bat kum juru kum bai hikai mai joping yai ne bat nginia lek klem kan randin kum bai hikai Wycliffe kum bai hikai Tursing hanong lat ki badai na po West Kazil gi hikai yang ngiru kum sipai gari ngin but kum ta blesya ja tur